Ka Meghalaya kadai ka wei na kiri ka ba kring bha ya kinong jungok kai jong ka perthei Sibun ki parlok ki parjor ki banau ki wei pat kiri ki juan poi sa po Meghalaya tang na kadau jong ka jingdon ya ka jaka ka ba itenat ki lum ki wa ki ksat ki thwei ki badon ha ka ni ka jaka kala penlong ya ki babun ki balang na ki wei pat ki jaka makin poi sa ka ni ka jela Meghalaya tang na kadau makin wan yat kai pan yo ikil air pengat pat ki yo ruban pai kai ya ki lum ki wa ki badon ha ka ni ka jaka ka ni ka jingking ka bakhi doi doi ka dei ka badon ha ka banta jong ka mai rang bat kam da jangai than pan yai na mai rang ka jing jangai ka long tang kumba khat ar kilometer ai ban poi sa ka ni ka jaka ka ni ka jingking ka don ha ka wa khudoi ha ka ksait wa khudoi ka badang suppletion ka ni ka jaka ka long ka ba internet adu kata kata pan pek kai henrei ka long pat ka bama ban yat sa kini ki benta namar kibun ki benta ki ba long rian henrei lada pinyat kini ki benta pihab ban sumar bah yo le se kandon ka ai ka jingja ka basongsi lada phim tik ker bah yelade pila ban yo i hang ni ya kani ka jingking lada don bayat ka khi seni chatai henrei om da ting than pat namar ya kani ka jingking la ker bah da ki jar ki baskham bat pinyo i ya ki ksat ki bano sapo rempum nalor jong kani ka jingking perlong ayu iya pisia na do mene pielek kai setei te ngala persang banyai rei ngas nguting bakaki ring ayu ipi pat pislur phat pisgo kono haba pilek sakate ka jaka idon ka jing sgo tenat haba kaki kum tu don nam ka jing sep tieng pat yeah this thrill of the best like thinking how that hoi te ma pi pat pilong kum no pi tieng nam ma pi ya chne pi tieng ma pi pat ngayu i ma pi dik kam seluruh hadai pia kam ste sekman te pio i kai pat kai pat pio i ba pi yang nang tu kai pio i si sepo pat hoi te pio wan kadongut sini jaka pio wan untuk rangut kai
prangon kidai isnong na ay Hindi na mulai. namulay Ikli lang na kung hoy Kaya may ismat na may gas may ka. pila jubana teng haki por ki balalek chapang jong kani kaksai Oh, nyadu sawan ng kapuli ni awan ko. oh hoy desngo tenat ipi ba pila tip mo de ndrei gun na kiwei pat nadu meneng la keli kiwan senie da kajing yelam jong ki parlok kim pat banai es phangjong kani kaksai de pila ban yetu hakano ka rukom balai kerteng pat ya kani ka kaksai Anis pangkata ba ngaru ng dati pa. tip mo Sawan ko kaya itu mo yalam kay paglok ni. Pangkata si kamat kami ano. hoy Laban kilang ni laban kit ngade. Dikit ha. Teto kublai sibun ba kata ya kajing jubab jong kima hoy to